Kubor nagaslem jong unongsan hima. Iya kejing jia, ha kejing sumar ya kini kibatang COVID-19, but hadin bengi iru babun bah haki private hospital, kibale se kabil jongki, but katu ka MHIS ka bengi ai mangi, kamla ban cover teng watang siteng ru. Lada kadai le se sispa tengka teng MHIS ka jos tangkum hanru pho tengka nang ta sau pho tengka pada gap siu na kepala lajong te nakata kadau nakaliang ke sarkar lengba jong ka MHIS ngila sim ya karai menta ke janmit bangin penhe ya kani kador ka bengi ka seling kador ka seling ka ba ngila khen pa kata kalti ban maksimum te yakane kador ngaka banitu ngibu haki santeli ki kategori kabenengkong kitu kibarung haki hospital bat ki bom dan kam ya kane ka oksigen kam kador kabagine ki hospital kim dei ban charge palat ka jinglut nakan nyau hajar sisngi kabaar kitu ki general ward kiba don kam yo oksigen kador kam dei ban palat ya ka khatwe hajar sanspa sisngi kabalai kitu ki don kam ka ICU tangba light no ka ventilator khat saw hajar tengka sisngi nata ka wepat ka ICU bat ka bom don kam ya ka invasive ventilator khat pra hajar sisngi bat ka bas khaddu ICU bat ventilator hadu arpo hajar tengka sisngi ya kane kador ngin pentrekam nadu ka khatsan tarik ubnai agost arpo bat ngila khenjing khenba hakane ka calculation ka ngisip ngila tikna bakatu ka out of pocket expenses kan meet ya kitu ke balik ban sumar hapo ki hospital nalor nangta ru bat kini ki private hospitals ban pentikna ba ka jithia ka jaka sumar hanu ki ICU bangin don ke jingduna nang de sekmat hakaban sumar ya kini ki covid patient ke ba man kasgi ka case ka kiu na kapur sya kapur ngau pi menta ka ngin sa issue ke notification ngin sa ai ke notification na ka baro ke hospital ki depan abait bai kani ka bangila rai mangina ka sarkar tingin sa ai ka notification but kala ka nakaliang jong ka MHIS team kladon pa ka mechanism ru in place ba subu don ki ba complain iwe nong pang le se hakano ko hospital kin complain ani ka bil jong ka long ta kan la instantly kilaban respon kilaban lapru balai ba ka jiak ta balai ba ka jiak ta